ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kuma julong man lo Snem ka jing piang buram ka jingwan Snem Thymmai hasor Jowai ka long ka Shongshit pat Shongkon ba na ka jing shimenta ki dor ba shnong bat ki kin tot dong ba per minta ka kinti ki shnong ki ba shimenta Thymmai ka dei ki shnong panaliar na lor ka shnong panaliar ki shnong ki bu shimenta ki kin thop ya ka khi musnyang mun thong chut waku tempang yaw musyang mission compound tepep pale lom pariat mu kerduk Caroline Colony, Lat Halabo, Musa Lingkat, Dongmi Sngi, Salaro, Lom Suyung, New Hill, Kli Yong Riang, Bat Kamen Tudu Pentorneng, Kilami Padba Banshat, Ken Hoi Risa, Ringkat Kajing Sawa, Kisor Jingleh.